wan sa ïing ka. Ki wan sa ïing, ki wan por 1 baje, 1 baje tam. Nga ïohsngew, nga ïohsngew tang ba ka khmat ngan khlei ngam lah. Nga ïohsngew kata ka jingwan kali ki, kita ki jingïaid ki briew sha, te sha kumpon ïing kyndong te ïa ïing ruh. Nga ïohsngew tang ba khmat de ngan khlei ym lah. Ynda ki shu ïa tied kata ka ïing, shu ïa tied kata ka ïing. Ha kum ban rat kata ka ïing. Nga sngap. Nga sngap nga pynshah shkor bha. Ki mano ynda hadien u Bah Khun Shynrang da u khie. U khie da u kren. Kata ka khun ka thei da ka la ka ma kin ka ong wat plie briew khlem kren. Ynda ka khie da mynta ka sa kren da ta ka khie. Ban ym kren ta khun jong nga ruh. Ka mun siarat kata ka jingkhak. Kumba ka dei ngut ïing tang ki wan. Ïa rung ha ïing te. Kat ngut, ngut lai ngut ïa rung. Nga pat de tang khlei ta khmat ym lah te ba dang. Kat ba ngan da khie, kat da peit ïa khmat. Halor ba la nang noh met. Sngew kane ka shkor ka khmat pat de ngan khlei de ngan pat lah. Ki phah tbeh lain, nga ïohsngew ki phah tbeh lain. Ïa rung sha rung, ïa rung sha kamra thiah. Shata sha paikhana ruh ki ïa phah tbeh lain tang ba ym don lain. Ong la don u nongïeng nongap shata sha kyndong ruh. Lo, ki wan stek wan wad ïa Ri Bhoi ne? Oh, ki wan wad Ri Bhoi. Nga lei nga ong. Nda khet kita nga la shu duwai U Blei nga ong don bok U Blei ba u dang ïeit. Dang ïeit ïa nga. U ni don ha ïing tip la ïa leh kumno, ïa leh ba leh ba serious. Nga lei la ting ïa ha ka mi. Te ki ong kumno ha kata ka jingwan kynra? Ki wan kylli ba ine. Kylli kynra. Oh, ong de. Kylli de ong don Shillong, kumno ong don Shillong ha ei u sah, ha ei u don. Kato para ret ka ong. Ka ong de tip sa ynda leit jingleit i shlei sah sha ïing ki paralok te mo tip. Ki amih de nanta ki ong de shell ïa leit sha Shillong. Ki ong kumta. Ki ong ruh ba u switch off ta ka phone to ba dei. Khlem ïa ong. Khlem ong hi ba khlem phah phone khlem ei ei ruh. Ki shu kylli ba kumta. Ki ban phah phone ban ei ruh em ki shu kylli. U leit shi ei. Ong u leit Shillong. Te long ki ong de u sah shi ei, u leit shi ei. Kata para jong nga ka ong tip sa ba tai shi ei ko ba im ju. I shi leit sah ki paralok te man da dot kam. Ki pulit ki ong ba wan wad ki ïa u Ri Bhoi de tang kata ka sien ne, arsien na sien la wan wad. Tang ha kata ka miet. Ha kata ka miet. Tang ha ki wan ba, tang tak shi ba shi ba tam.